Babilon ha kato ka por ba synshar u Jehoiakim. Te kane ka Babilon 605 BC ka la ring mraw ïa ki Israel sha Babilon. Namar kane ka daw u Daniel u don sha Babilon bad u poi sha Babilon. Bad ha kato ka por u Daniel u batai ïa ka jingphohsniew jong u syiem Nebuchadnezzar ïa kane ka dur blei thaw ïa kaba une u syiem Nebuchadnezzar u la phohsniew. Hynrei ha kane ka dur blei thaw la phohsniew shaphang kine ki saw tylli ki hima bad u Daniel u la batai. Hynrei ki Jiw lane ki Israel ki sah shah ring mraw sha Babilon kumba 70 snem kumba ka Baibl ka ong, hadien nangta ki sa leit phai pat sha la ka jong ka ri. Te kumba u Daniel u la batai shaphang kine ki jingphohsniew jong une u syiem Nebuchadnezzar, ki long ki saw tylli ki hima. Te kaba nyngkong ka dei hi ka Babilon, bad kaba ar ka dei ka Medo Persia. Te ha ka por jong u Cyrus bad ka la jop noh ïa ka Babilon, bad u